Ha ka jingthoh ba kane ka bynta kaba da dep da ïoh da khuid ïa naduh mynmiet haduh katne. Wei ba kam tu ong leh ha Thomas John da u kit noh ki mynta katkam ka message ba ïoh na u chairman jong ka municipal. Hadien ba ïa ki ñiut ba la lang la bun sngi ha Ïawmusiang Jowai, ka Jowai Municipal Board JMB ka la sdang ban pynkhuid noh hynnin ka miet bad ki ñiut kiba dang sah pat ki dei hajan jong Thomas Jones Synod College. Kumta na ka liang ka Dorbar Shnong Tympang Ïawmusiang haba kren sha ki lad pathai khubor hynne ka sngi u la ai khublei ïa ka Jowai Municipal Board kaba la pynkhuid ïa ki ñiut. Haba kren sha ki lad pathai khubor u Waheh Shnong u Ma E Shylla u la ong ba ka Ïawmusiang ka dei ka pliang ja jong kiba bun ha Ri Lum Jaiñtia, namar kata donkam ban pynneh pynsah ïa ka jingkhuid jong ka. U la ong ruh ban leh ïa kata donkam ka jingïatreilang jong ki paid nongshong shnong bad jong baroh ki nongshong ïew. Ka shnong Jowai jong i man ko ka issue kaba eh bha ha jingïatoh ba jhep. Na ka liang ka government da pyrshang ka wanrah ba thuh ki lad ki luti, khamtam da ka department jong ka municipal wa ka mon u thuh ïa ki thaw ha jingïatoh wa wanrah lane wa u noh ïa ki jhep sha ki bynta kiba toh u lynnoh lane ki em kita ki landfill. Hynrei kaba sngewsih na ki por sha ki por ka nong noh pynman ko ïa ka department wa suffer lane wa buh ïa ki jingeh ha jingïatoh ba kine katkam u ïohi ba ha ki katto katne ki bnai ne ki jhep hapoh kane ka shnong jong i, khamtam ha ki surok ha ki luti ka syngkien ka wanrah ïa ki jingeh mynta du ïa ki nonglai nongwan hynrei wat ïa ki nongshong shnong kiba ktah ïa ka jhep ka khiah kiba em sawdong jong kane ka thaw jong i. Ka ïa ka ko kwah ko e hini wa kyrpad na liang jong ka shnong wa sngewbha phi wa ap ïa kine ki jingkyrpad jong i wa hadien wa da ïoh i ïa ka khubor nin da ka liang jong chairman wa da kit biang ïa i jhep na kine ki thaw kiba da noh harud surok. Wei khamtam leh da pynkhuid pynjnger ïa ki da kita ki bynta ko sait da ka um lyngba ka fire brigade. Ko sngewsih chuh chuh wa ha kane ka jingnoh pathar ïa jhep wanrah ko ïa ka jingsma jingtung de wa noh ki ïa ki ksaw ïap ki miaw ïap de wa chim ki bru kabu ki bru. Mynta da ki chongda chongthied hynrei da ki bru ki wan sawdong ïa ka shnong jong Jowai jong i wa noh ki jhep ha kine ki thaw ki em ha khmat DC ha Thomas Jones wa kiwei te wan ki thaw. Dei mynsiem wa khia, dei mynsiem wa sngewkhian kyrpad ïa ki nongshong shnong jong ka shnong Jowai waroh wa sngewbha katkam wa man kate. Da khuid ine i thaw, wei mynta da pynkhuid sa ïa ka khmat Thomas Jones, wa sngewbha phi wa ham noh de ïa ki jhep ha kite ki thaw. Neibhah wanrah ko ïa um sngewsuk ine liang ka shnong. Wei khamtam leh kyrpad ïa ki nongshong ïaw shong hat wa sngewbha phi wa ham noh de ïa ki jhep. Neibhah de em kitu ki signboard phi da buh ïa heitu. La dang pteng phi wa noh ïa kine ki jhep. Neibhah na ka liang jong ka department jong ka municipal leh ym pu em i thaw ïa u pu em man paka wa noh ka ïa ki jhep katkam wa man kane. Ha ka jingthoh wa kane ka bynta kaba da dep da ïoh da khuid ïa jhep naduh mynmiet haduh katne. Wei ba kam tu ong leh ha Thomas John da u kit noh ki mynta katkam ka message ba ïoh na u chairman jong ka municipal. Ïoh luti ba ka jingong ïa mynta wa u ïakren lang phi chirup ka ong na liang ka shnong. Hadien ba da buh ïa kitu ki signboard kiba da mana ïa u noh. Hynrei lada ki bru lane ki nongshongda shongthied u pteng ki ïa kane kajuh ka luti wa u noh pathar i na ka liang jong ka shnong, ïa iwa u khang leh ïa ki ïaw khamtam ha ki katto katne ki sngi khnang wa ïa u ïa wanrah ïa ka khuid ka suba hapoh ka shnong ka thaw ka jong i.